government. Lincoln care. Lincoln care. Lincoln care. Government. Government. Ya kahok. Ya kahok. Kum Shibenta ban penramjor kirunar kibala syo bat Shimsnon ne jing im jong samla khasi Hamadan Golf Links Shillong. Kasandur tipkur tipkha yang ngeu khun nyau trap ne kasti ha kasantrik uyayong kala penlong ya kejingyat patba aktan Golf Links ha gababun ngot kilawan bani Shimbenta. Kinong Shimbenta kene kejingyat patba kibakentup ka khnam GSU HANM HNYM bakinong lam shnong kador bar shnong Golf Links bat kiwe kala penramjor kirunar kibala shim jing im jong samla Her Chandroy Merthong rengkat bat kebapen mensau ki argot ki parlok jong Hamadan Golf Links hak arpui trik benail ber ar hajar arpuwe ila dawana ke sorkar bakadai ban kamno mardor ki runar ki badan keti hakene ka kam snio bat ak jog por ki ladawano menteri korbari ke jela uba lakmen rumboy baudai ban her shukino namar hadu mentaki pulet ki empat yokem ya noru alor kene ke jingja ke besngusi Kila dawaru bagi pulit ki bencim kia ha kaban kem no mardor girunar ki badan keti bat ban penstam da kebateng bat ke sorkar ka dairu wan sio yang compensation ne ka bai boy nash ki bahyang bahasem ki baladu no usamla per chandroy merthong Police! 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 Yaki mendar! Yaki mendar! Yaki mendar! Hari lajang! Hari lajang! Tiada ke balungok kelong bang. Ka police department pada kadang peslam kenjelan dak batawi kita ke special investigation team. Benai fardu lai benai. Ni nyau ngiboi ke cilengok ba hadu lai benai epor. Lada kerja yaki barzela baleki klaben kami kun samla jonge. Yakina kasi mana kena riak kubar station mau keruat. Lalai thwet haki yang kesam jong kita ki kena kasi. Kita kun senrang la sat thwet lut. La sat thwet lut haki kita ki bar jong ki pulit. Namar tip dan proof la syong baik dak kita hikiba la ya kata ka jingja henry yak lada ka ja pade yaki kena kasi jungi yaki jai bariu jungi abi thodur khaman ka bampor ka kumta kumne kane ko mot kadam ke sharandet ko bai ko kalong bangi dawana ka sarkar home minister la kemen rumboy lada umla ban krag ine umla ban jam kine ki runar ka penyap kine ki ya ka mesim jong ine i samna person rai matam udah berhias sekina mentayu dan home department lada umla ban jisngan yang kene geribe ije jungi kasor silong kali kawai ni jaka kiba lesi kamlong than kum ki jaka kiba sabar naka silong na baro ki jaka silong kadai jaka kaba lesi kala bun plat kajing yesong khle jai benriu na takadau na kaliang jong ka sorkar na ka mata kajing singain jong ka sor silong ba jong jelai bro kawai kam dei ban sukan sting ya kane ka jingjia tang di statement kiba tiang Hendai kariban penino yang hikam kiba lese bau pai bahi unai ka jing senia asisten Lakmen rumboy Lakmen rumboy Belingong Lakmen rumboy down Namar bau ba Lakmen rumboy Udah minister badon buram Jongga home department jongga state government jongga Meghalaya Hendai hadu mentang ami i ba kata ke home department kan le ai na menta ka jingba na menta ka jingso skan jong kipai ka briu nyau trap ka badan hagni ke jaka na kata ngolong ipi baka government hi ka ne ka MDA government kala de ban weng no mardor yo ba la kmer rumboy na ka ne ki suki kum home minister namar bang ilayu i kan no fospa kelusyo kikis nado kikis smuggling nado kikis kaito nado kikis penyabriu hadu kikis rape hadu kikis penyabriu hadu kikis penjaklap di kibriu kibadan hari kasi kibadan ha rilom garo tangkawe ka aksyon ru ngimi i bakadon na kata ni nakaliang jong ka H&M rengkat bat gasti bat kiwai de kisang balang ni di mana kini sokar banweng no mardor yo ba Lakmen rumboy kumu menteri jong ka home napok ka state government jong ka Meghalaya
Kani ka bagiyang hangni kam day show ka jaka jungi berapet dano da ka golf club. Ka golf club kala yo da ki klor nang ne manus nem. Henry kala yu pede. Na kaliang jong ka pollution ro kam lale ye. Na kaliang menya dai ki pre wan kai no kam lale ye. Hakas ki Sunday, Saturday, weekends ki bon da ki bar jalami thui thau show. Kam long show ka basingan ko men show. Henry ka golf club ka wadi bin peja kadi kam le ye. Aba kam na bin ye. Nai pet. Ay ka shnong pakan pet. Ay ka shnong pakan pet. Haba hakari jongi ti. Happe di du tra shnong am bin minupat. Ka jaga tu ka jinja hang tai. Kindian mitar nang ni ka jaha tu ka sni. Ki kinna shidrang ki bawan hang ni ben le kai football. Ki wan ben le kai hang ne ben pengadi la di kim le kai ki le kai shei. Ki di ki bana bar kim tip dia ka sign ka jinglong jingwan jong ka jaka kinda wat hang ni kisha sho don ki witness arwot kidang emen ka don bok ka jing isnai jong play Henry tu operation ba play la do no ka jing em hadien ba ula pang thia shito mong te ICU kan ja kum no ki bi ki pa ula don kon uto ibadet to ini sabrai mono ben besai ki kon mono ben ta ben spanya ka jing pang joka lok jongo ka sarkar ko ang iyay krem ang iyay Henry da japade hangtay halo soton ni ka jinga krem ka bala imma banong ba it is between the non-tribals and the tribal kuno ba yung tribal Henry menta ba ja ki witness ruki don Henry ki leyu namar balay uti ko na dong namar balay uti ko na dong Henry da ja ki kon ki he pulit la ne ki he sarkar what la thep la kem la thep why is the law slow kata dia question juga stay lada ka sarkar di menteri sarkar ki step ban wana ka for election but crying ban ya dai ka jaben reo ya da mentaken balai film kran hamra ka di session assembly balai ni sab jar namar ka min sim jom ki kon samla jongi kumba phila ong ki por be fi campaign kala wei juga jaben reo ka di samla jongi kala wei juga samla di ben sha shong ni golf kalau wei juga samla di bencam bomba golf haja ka babon ladaki pulit ki don hang dia ki di ben snap hai kan ne pitre na menta ka jing bha jungi ngi pet ya pi ngi pet na man ngi kwa ka protection ya ki minister de ka lor ngi pet kan ne ka de ka criminal case ham no ka justice ngabu ay kating demand baro nakaliang dorbar sunang ba hakajing penia jong konrad sangma ba ikam sniu kam thiem udangla ban phawat haki police sisngi marmar ban kem belai gandan kajing eu nei ga police department ban trace sikini culprit ba peniap eu kena samla upara do pasnam jungi kapaar ngidiman nakaliang dorbar sunang ba kini ben seo ya composition ya kilanat basha so hagane kajingja